kawei na ki jingjia kaba ka aiñ ka khang pyrshah ban bom bad pynmynsaw ïa ki khynnah skul hapoh ka skul, uwei u hybrid uba dang 7 snem ka rta u la shah shoh shah bom haduh ba u la mynsaw jur bad poi ruh haduh sha hospital ban shah sumar na ka daw jong ka jingdon ka jinglang snam ha ka doh bad ka jingjngem ka met bad kane ka wan jia na ka jingbom jong u warden uba ap ïa ka hostel. Utei u hybrid u dei uba pule ha ka skul Saint Francis Secondary School kaba don ha ka shnong Umbir, Ri Bhoi District, bad uba dei u khun jong ka Kong Cordelia Kharlingki ba shong ba sah ha shnong Mawiong, Umjapung, East Khasi Hills District. Ha ka jingpyrshang ban leit ïakynduh la arsien arwat ïa u principal lane ïa ki nonghikai jong katei ka skul ban ïakren halor katei ka jingjia, kaba ha ka jingpyrshang ban leit ïakynduh ha ka wad banyngkong ha ka jingsynran bad ka jingkyrshan lang da ki nongïalam ka seng Confederation of Ri Bhoi People's Corps, kata ha ka 16 tarik u Nailar 2024, ki khlem ïoh satia ban ïakynduh ïa ki namar ba ka dei ka sngi shuti, bad ha ka wad kaba ar pat kata hynnin ka sngi ka 20 tarik u Nailar 2024, ki la leit biang ban ïakynduh ïa u principal bad ki nonghikai, hynrei kim shym ïakynduh satia namar ka skul la lait shuti. Hynrei la ïoh ban ïakynduh ïa ki katto katne ki briew kiba dei kiba peit bad ki nongap ïa ka skul, kaba haba kylli na kitei ki nongap skul ki la ïathuh ba kim tip satia la u principal u don shano, hynrei ki la shu ai daw da kaba ong ba lehse u don sha ki program sha kiwei ki jaka kaba ki ruh kim tip. Ha kane ka wad kaba ar la poi lang ruh u warden uba shoh ïa u hybrid ha ryngkat bad kiba ha ïing jong u, ha kaba ka la don ka jingïakren ïatai hapdeng kitei ki ar mamla halor katei ka jingjia. Kaba na ka liang kiba ha ïing jong u warden ki la pyrshang ban kyrpad ban kren ïasuk noh, hynrei na ka liang kiba ha ïing jong u hybrid ki khlem treh satia ban ïakren ïasuk, kaba ki la ong ba ka jingkren kan long beit ha khmat jong ka bor ka aiñ, namar ba ïa kane la dep ban ujor sha ki bor jong ka aiñ. Ba nga ïeit ïa ki mo, te nga kwah kin mo ïa ki mo ba kin long ki briew kiba bha shin hadai sha ïing bud. Te bun sien nga i ba kin da phet pot bha te teng teng nga ïoh ai mo jingsneng mo. Te i dieng ba rit ne de ba i ba ïoh to. Te to ka sngi pat te ka kiew long kum bakla long ai ken ka jinglong rangbah ka la kiew ka jingdom kumne kumtai te. Namar la bun pressure kumne kumtai te. Ïoh kumai eh ka ïang to ka sngi mo. Teng, ha ka liang jong nga te, na ka liang jong nga te nga pan na ka jingmap kaba khraw na kiba ïing ba sem, na u khyllung ruh kumjuh, na kmie kpa ruh kumjuh, na wat la na i mei i pa ruh nga la pan map to ka sngi ruh. Ba ong ba nga la ïoh kum sa ila i mei i pa namar i mei i pa ruh i ong ïa nga ba wat nym ktah kti, wat nym ïoh ïa ki kum ki kiwei. Te hynrei ha ka jingsngew jong nga pat te nga sngew kumba kito ki long kum ki para jong nga. Te nga kwah ïa ki ruh ba kin long kiba bha kin, kumba nga kwah ïa ki para jong ba kin long kiba bha te nga kwah ïa ki ruh ba kin long kiba discipline kiba bha kin. Te shu buh ryngkat ba nga khlem don re kata ka jingsngew mo. Ba to ka sngi nga la ïoh ban shoh eh mo. Te ka jingbakla te ka dei la ka liang jong nga hi, te nga pan jingmap mo la ka liang jong ki kmie kpa, la ka liang jong ki ba baroh. Shoh kum shoh para la jong ngi ne. Hai me i pa phi shah ban shoh kata tu i para. Haduh ban hap leit doktor. Haduh ban jingam snam kata tu kulung. Shah trai me i pa phi ban shoh para tu. Kylli ïa ki nga ong isa shait shoh ne em ïa phi, ki ïathuh beit ïa nga ba isa shait shoh ïa ngi ruh. Uta u don uwei u khynnah ba la kham heh, ngam jer kyrteng mo. Te i ong nga kylli uta u ïathuh beit ïa nga na ha ka por ba i shoh isa ïa Bah Deng em ïa u khun jong nga. Wa nga la ïam ïa la jong namar ngam lah de ban peit nga la isynei palat. Nga isynei palat te ïa u namar balei. I la shoh dudiang ba heh katto. Haduh ba nga la isynei ha nga la long nga la ngam lah shuh mo ban peit. U la kham heh wa nga la isynei palat i ngam lah shuh ban peit. Nga sngewthuh ïa ki, ki la dei ki bakla jong nga ka liang jong nga ki. Ka ïing ka sem jong ngi. Te ngi te ngi la pan map kumto, to sngi la ïa map la ïa, mo la to ka mo. Te kaei ba ngin ïakren, ngin ïakren ïa kata. Hooid, ngin ïakren ïa kata mo. Kumba na ka liang ka ïing ka sem hi kane ka kam kam dei shuh kaban shu kut tang ban. Kam dei ka kam ban shu kut tang ban. Ngin ym lah ban shu compromise kumne, tang ban shu ïeng ne ban shu shong ne ban shu khana tang nga bad phi, ne tang ngi para jong nga bad phi. Kane ka kam shaba dei hi ban ïa compromise, ban compromise kata, ban ïa kata ka jingsuk to hak dak i don marwei, ha ka bapli la nervous la ayu ka jingkynkhlieh haduh katno, ka jingpangmet jong i namar u khun te. Nga tharai phi ruh lada ka jia, khuk ha u snam jong phi. Kan poi hi shata te. Te ngi ïa mynta hi ban ïakren ïa kata ka ïasuk. Ïa ki, lada kiwei ki shoh ïa u khun jong nga, nga don hi. Don ki jingsngew. Nga kum kpa ne kum mo. Ngi don ka dohnud briew, ngi don hi kata ba ngi don hi ki jingsngew te. Ïa kata ka jingkren na kata long i ka long nangta te. Tang ba burom na ka liang jong ngi mo, ngi pan map ba bakla hi. Ïa kata ka jingmap te ngin ïa map te ngim dei ban ïa bat daw. Kam dei hi ruh ba ngin ïa bat daw ne ïa wad dong ne ïa peit sniew. Hadien la dep kane ruh hangne hangtai ngin ïa thaw sniew kata ngi ngim don kum ka ïing ka sem, ngim don ïa kum kata ngi thad khlieh 100 na 100%. Hynrei ban ong hi ïa kata ban ïa ïoh kum kata ngi ngim dei. Ai kan ïa katkum ba dei ban ïa, kan ïa ngin sa peit pat hadien. Kaei jong ngi dei ban ïa. Katkum ba la ïathuh da ka Kong Cordelia Kharlingki, ka kmie u Hybrid, ka la ong ba u khun jong ka u la shah shoh shah bom ha u nongpeit nongkhmih warden ïa ki khynnah kiba sah hostel ha katei ka skul, bad ïa katei ka jingtip ka la tip ha ka 13 tarik Nailar 2024, ha ka por ba ka leit ban siew ïa ka bai skul ki khun, bad kumjuh ban leit khmih ruh ïa la ki arngut ki khun kiba leit skul bad sah hostel ha katei ka skul. Nga buh hostel hangne hapoh skul Saint Francis Umbir. Te na ka liang jong nga ruh ba nga lap ine i khun jong nga ha ka por ba nga wan siew bai skul. Te ine i khun jong nga i la tieng. Im nud shuh ban ïathuh ïa nga. Im nud shuh ban ïathuh ïa nga lyngba i para jong i namar nga buh arngut. Te ine i para jong i i ïathuh ïa nga ba i shah shoh i hynmen jong i. I ong ïa nga mei i ba i shah shoh. Te i leit khot i, nga ong ki khot, i leit khot ïa i. Te i la leit khot nga la wan hajan nga kylli i ong hooid mei. Te nga ong nga phah pyni i, nga ong naei khun i shoh mo. I ïathuh i la pyni ïa nga, nga la peit kita ki jingmong jong i ha ka met. Te nga te kum ka kmie ngam lah khlem jaw ummat ha kato ka por ba nga ïohi. Te da dep kumto, mar shen dep kumto nga don hapoh kamra sah jong ki hapoh hostel. Te nga phone noh ïa i brother, nga ong brother, ine i khun jong nga i la shah shoh ha i warden. Te nga phone ïa i brother, kata ka por i ong ïa nga i phah wan ïa nga sha office, i ong wan sha office. Te nga la leit sha office. Da nga la leit sha office te nga phah shuwa ïa ita i bahaïing jong nga, nga ong ki dang leit sha office. Te ma nga nga leit ha kamra jong kito ki khynnah kiba ïakhreh kot hapoh kamra ba ki khreh kot ki khynnah hostel. Te nga kylli ïa kito kiwei ki khynnah, nga kylli kumne, nga ong, i sa i shait shoh ne em ïa phi? I kine ki khynnah ki ïathuh ïa nga ba hooid i shait shoh ïa ki. Tang ba nga ong ïa ki kumne, phi wat ju tieng, da wan i mei la jong sa ïathuh ïa ki ba i sa i shoh. Nga ïa ki te nga kham peit, nga peit tang ïa u khun la jong ba u jingem haduh katto. Te nga pang ka mynsiem haba nga ïohi. Te da dep nato une u khun jong nga u la u tieng, namar ka jingtieng jong u um nud. Nga ong ïa u, balei khun phim ïathuh ha i miss ba phi leit sha skul? U ong ïa nga ba mei nga tieng, lada nga ïathuh ha i miss ba ïoh i miss i ong biang i sa, ïoh i sa da wan shapoh hostel, ïoh i shoh biang. Khyllung ha ka jingtieng um nud shuh ban ïathuh. Te nga sngewsih mo ba nga lap kumto, nga buh ïa u khun ban phah pule shane, ban nang ban ïoh jingnang jingstad, hynrei mynta ki leh da kumne te na ka liang jong nga kum ka kmie te nga don jingsngewsih. Na ka liang ha kato ka sngi ba nga la wan ïalap kumto, ïa ki nga la ïalam noh sha ïing. Dang la ïalam sha ïing, i brother i ong ïa nga ïalam sha ïing. Da i la jem ma i sa wan ïalam biang shane. Te nga ong i brother, brother nga te ngam hun shuh ka mynsiem ba ngan buh ïa ki khun shane, namar nga la ïohi haduh katne. Te ngam suk mo ka mynsiem kum nga ka kmie. Te lada nga buh biang shane, lashai da ki la wan la jem, te kin wan biang ïoh ki leh biang kumne. Te nga te ngam suk, nga ong ba ngan ïalam beit noh sha ïing, ngam buh shuh. Te naduh kato ka sngi ba nga lap ïa i, ka dei sngi ba ar, 13 tarik, nga wan siew bai skul. Te naduh kato ka sngi nga la ïalam sha ïing ïa kine ki khun jong nga baroh arngut. Na ka liang i brother ha ka 14 tarik nga phone ïa i, nga mut ban kylli ki report card jong i ba jong kine ki khun ba ngan phah skul noh shatei. Te nga phone ïa i, im pick. Nga phone lai sien saw sien ruh im pick re ma i. Te na ka liang jong nga nga sngewsih kein ha ka por ba ki dang don ki khun jong nga shane, lada nga phone ïa i, pick, don ka por ba im pick, te lada im pick ïa ka phone ka mut tang i shu la ïohi ka miss call jong nga, i la call ïa nga, i la kylli. Te mynta pa nga sngewsih kein balei mo, nga la wan sha ïing mynta la shi taïew thik mynta ka sngi la dap. Long na ka liang i brother im lah ban call kein ïa nga ban kylli kong, nga ban kylli kong u khun jong phi la long kumno, nga sngewsih mo ba jia kumne, im lah kein ban kylli na ka liang jong i brother, nga sngewsih ba im lah ban kylli shi kyntien ruh kein ba u khun jong phi la long kumno. Nga sngewsih rem, nga sngewsih jur mo, kumba nga ka kmie te nga buh hangne. Nga kwah kein ïa ka hok mo kaba nga buh hangne, nga la siew ka bai skul, ka bai skul kaba rem nga la siew hangne, mynta ki khun jong nga kim ïoh shuh ka jingpule. Te nga kwah kein ba kin pynphai noh kein ïa kane ka pisa jong nga kaba nga la dep ban siew. Te tad haduh mynta ba phi wan ha kane ka skul ban pyrshang ïakynduh ïa ki nongpeit skul, kumno kim don? Ngi la wan shane la arsien, ngam ïakynduh de ki nongpeit skul, ïa i brother ruh ngam ïakynduh. Ka la pyntip ruh ba mar kumta hi ka la ïalam noh ïa u khun bad phah leit sumar ha ka Ganeshdas Hospital Lawmali Shillong bad mar syn poi ha hospital, ki nongai jingsumar jong ka Ganeshdas Hospital ki la kylli ïa ka daw jong ka jingmynsaw ka jong u bad ka la ïathuh kumba ka la jia bad kumta hi na ka liang jong ki nongai jingsumar ki la pyntip sha ki bor pulit bad ki pulit ki la wan poi sha hospital ban tohkit halor katei ka jingjia utei u hybrid ba kan sa don ka jingujor ejahar pyrshah ïa u warden uba leh ïa katei ka kam pynmynsaw ha Mawlai Police Station ha ka 14 tarik Nailar 2024. Hooid, nga phah sumar ïa i hapoh Ganeshdas Hospital. Te nga phah sumar hapoh Ganeshdas Hospital te na kito ki doktor nato ki ha ki phah ap ïa nga hangto, nga la pyni ki doktor te ki la ong ïa nga balei jia aiu, ki la kylli te nga ïathuh ba jia kumta kumta hapoh hostel ba u shoh u warden. Te ki ong ïa nga ap hangto, ki ap hapoh ba nga dang shong hangto. Te ngam kumto shiphang hi da nga la ap kumto ki wan ki pulit, ki la poi ki police hangne hapoh Ganeshdas. Te ki kylli kein ïa nga, nga ïathuh kaei kaba jia, nga ïathuh kumta hi. Te kaei pat ba ki pulit ki leh ha tu ka por kaei? Ki pulit ki ai mynsiem ïa nga, ki ong kong ïaid shakhmat ba phi wat tieng, ïaid ka hok kaei kaba u khun jong phi u dei ban ïoh, namar ba u khun jong phi u dang rit. Um pat ïahap ban shah shoh haduh katto katto. Te ïaid bad shakhmat, ki pynshlur ïa nga, ki ong wat tieng, ïaid bad shakhmat kaei ka hok kaba u khun jong phi u dei ban ïoh kein. Te hadien kato pat phi buh noh da ka ejahar pyrshah ïa une ne phi buh ïa ma phi ne ki aiu ki pulit? Em, ki phah sign ïa nga, nga sign hi ma nga, ki pynthoh lut ma ki, nga pynsign ma nga kein, nga sign ma nga. Katba na ka liang u kñi jong utei u hybrid u Bah Winsonwell Kharlangki pat u la takran tyngeh ïa ki nongpynïaid jong ka skul, naduh u principal, ki nonghikai kiba la sngap mynthi bad kiba khlem shim ïa ka jingkitkhia halor katei ka jingjia. Na ka liang jong ngi kum ka ïing ka sem, nga kum u kñi, naduh ba sdang hi nga la ong ïa ki ba na ka liang ka ïing ka sem ngim kwah ban shim ïa ka aiñ ha kti. Namar ba ka don hi ka aiñ, ngim dei ki riewdum ki ban shu leh thala, ki ban shu ïashoh. Mynta lada shu pyrkhat lyngkot lei lei, la dei ban ïa mynsaw, la dei ban ïashoh ïadat bad ngi para baheh. Duh ban da poi kane ka police case. Hynrei na ka liang ka ïing ka sem hi ngi wat la katne ruh shisien ba dang long hi ka kam ban ïakren, ngi ïa leh hi kumno ban pynbha. Hynrei ban ong pat ban compromise pat, namar ngi na ka liang ka ïing ka sem ngi la buh da ka FIR, te ban compromise te kan dei beit da ka lynti katkum ka aiñ. Ngim dei shuh ban shu ïasuk ha lynti ha syngkien, ban shu ïakren, ban shu ïakut tang da ka ktien ban ju. Bad kiba ha ïing ngi la dep ïakren sha kumta, ngin ym lah ban compromise mynta mynta hangne. Ka jingcompromise jong ngi kan long beit hadien ngin hap peit katkum ka police case pat ka ïaid kumno. Ngin sa ïa peit ha kata ka por kein kaei kaba ngi dei ban leh. Na ka liang jong nga kum u kñi jong ine i khyllung iba shah pynshitom, shah bom hangne hapoh skul ha u warden, ba u dei u nongpeit, u nongjngoh ïa ki khyllung kiba sah hostel, ba sah convent hangne. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewrem kum ka ïing ka sem hi ïa ka jingeh dohnud bad ka jinglong riewkhlaw jong kine ki nongïalam skul ki bym don ka jingkitkhlieh wat tang khyndiat ruh ha kaba ïadei bad kane ka case kaba shah bom jong une u khyllung. Mynta la shi taïew tam ba u shah bom, haduh mynta ngim pat ïoh kawei ruh ka phone call na ka liang ka skul. Ngim pat ïoh kawei ruh ka jingïakren bad ki nonghikai skul. Ngi la wan shisien ruh ngim ïakynduh ïa ki nonghikai. Ki ai daw ba ki la leit ba kumne kumtai, plus nda ba ka dei ka sngi long skul. Ngi wan mynta ruh naduh mynne kumto ar shiteng lai baje haduh mynta ngi ap ngim ïakynduh. Ki ma ngi ïakynduh hangne ki staff kiba don hangne ki kren ba ki dei kiba thymmai, ki dei kiba kumne kiba kumtai, ki bym tip. Hynrei ki batai pat kajuh ba ki tip lut. Hynrei ka jingsngap jar jong kane ka skul ka pynsuba sniew ïa ngi kum kiba ha ïing ba na ka liang ka skul ym dei tang u warden uba bom uba don kti ha kane, hynrei dei ba ka skul hi baroh kawei ngi nud ban ong ba ka don ka jingïatiplang. Lada ym dei kumta balei kam ai ka jingïatreilang, balei kam pyntip sha kiba ha ïing. U khyllung ha por ba u shah bom haduh ba la pep skul, shaei ka class teachers balei kam tip. Pep skul sha u khyllung, balei ka class teachers kam tip seh ba u khyllung pep skul. Nalor ba um dei u khyllung ba wan na ïing, um dei u khynnah ba wan na ïing, u dei uba sah convent hangne. Nangta u khynnah ruh uba dang dei uba dang tang 7 snem, 8 snem hapoh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka jingshah bom jong u ha kine ki nongpeit skul la palat ïa u koidi, la jngem lut baroh shirniang kumba phi i hi ha ka dur ha ka video kumto kumba phin i na ka liang ngi ka ïing. Bad kaba sngewlyngngoh ka shuh shuh ka long ba kane ka skul kam don khyndiat ruh ka jingïatreilang bad ka paidbah. Bad ngi ai ruh ka message na ka liang ka ïing, sha kiba ha ïing kiba dang don ïa ki khynnah hangne hapoh skul ban mih shakhmat wad tieng. Ïoh ba mynta dang jia tang ïa ka ïing jong ngi, ïoh ba wat ap ba haduh ban da jia sha ki khun jong phi kumba jia ïa une u pyrsa kur tra jong nga. Uba shah bom haduh kumba shah bom mrad. Ngim tip une u nong bom ruh tip dei mynsiem briew ne mynsiem ksuid haduh ba un bom ïa u khyllung ba dang 7 snem. Haba ngi kylli balei u bom, u ong ba um lah kot haduh, tang ba um lah kot phin bom ïa u khyllung haduh ba um lah shuh ban ïaid ban ïeng. Haduh ban hap poi leit shim dawai. Mynta la shi taïew ka dak mong ka dang sah. Oh, ngi pynrem jur ïa ka skul hi baroh kawei. Bad kumjuh ruh khamtam ïa u nongbom. Na ka liang ka ïing hi ngi buh beit deadline ïa kane ka skul la kumno kumno. Deadline 2 taïew pynphai, pynphai ïa ka school fees jong kine ki pyrsa kur jong nga. Lym kumta na ka liang ka ïing ka sem wat ju kheiñ bieit, wat kheiñ poh, tang ngi dei na kiba sah shnong kyndong, ngi don hi ki iktiar ban pyndonkam. Hapoh 2 taïew pynphai ïa ka school fees jong kine ki khynnah. Lym kumta mut na ka liang ka ïing ka sem hi kan ym shong khlieh kti, kan ïaid beit ïa ka kam jong kumba ka dei ban ïaid. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.